Na shalyndet kaba ong, ma me, lada me tip ïa ka jingshisha bad me sngap ïa ka jingshisha, men bam ïa ka jingpynrem. Ngin ym mih na u Prah. Namar u Prah ngi ngeit um dei u jongno jongno. U Prah u dei jong ki paidbah. Ka khyllipmat kaba nga rung ban pynïasnoh lade sha ka seng VPP, nga ong ba katno ka jingsngewthiang, tang ka kyrteng ka la pynnoh lypa ïa ka mynsiem jong nga. Kata ka kyrteng jong ka, ka Voice of the People Party. Nga dang pyrkhat ba ka dei ka Voice of the People Party, hynrei halor kine ki jingjia baroh, nga nud ban ong bad nga nud ban pynshisha namar nga don hapoh, ka dei ka Voice of Someone. Kaba baroh u paidbah un sa tip ïa ka jingshisha baroh. Hynrei kane kaba ngi leh, ngi wan ha khmat jong phi ka media, sha phi ki paidbah, kam mut ban pynsngewthuh bakla ïa phi, kam mut ban ïalam bakla ïa phi, kam mut ban pynkulmar jingmut ïa phi. Ngim don ei ei, ngi don beit thik ka jingthmu jong ngi ka long kaba khuid, kaba bha, kaba ngin ïaid beit na ka bynta sha kata ka thong ba ngin ïalam ban pynkylla dur ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ban pynkylla dur, ban pynskhem, ban pynbha pat ïa ka, bad khamtam ban pynwandur pat sha kiei kiei kiba bha bad sha ba kham bha shuh shuh. Ngan pynkynmaw ha ki por ki snem ba la leit, ha kita ki professor ba don burom, nga dep ong ïa ki, namar kine ki jingkynad mynta la baroh shi snem hadien ba ngi la jop ïa ka MLA. Hynrei nga shu kun, nga dei u briew ba ïaishah bad nga ïaineh hapdeng kata ka jingïaleh, hapdeng kata ka jingïakhun, namar nga kynmaw beit ïa ki paidbah kiba la jied ïa nga khlem pynkitram, kiba jied ïa nga ym namar kata ka jingmyntoi jong ki shimet. Katno kiba ïeit ba thoiñ kiba don shabar sha constituency ba don ka vote, kiba don ka jingïeit, ka jingngeit, ka jingshaniah bad ka jingkyrmen ha nga kum nongmihkhmat, kumno ngan shet kylla ïa ki. Ka wan ka jingtynrah ïa nga haba nga thiah, nga dem ngam don jaka. Ka kyntien ka wan na shalyndet kaba ong, ma me, lada me tip ïa ka jingshisha bad me sngap ïa ka jingshisha, men bam ïa ka jingpynrem. Dei namar kata ka daw nga sngew ba nga dei ban wan sha phi kum ki paidbah. Kam mut ba kane kaba ngin wan ban ïathuh ïa phi ba ngan isih i Bah Ardent, lane ngi isih ïa ka VPP. Em, kumba nga la ong ïa phi bad kine ki paralok ruh, ym dei ba ngin mih noh na u Prah.